UMLA kamay rang iba Metbah Lyngdoh ila ay Khublei ya Samla Kevinstrong Lawriniang ubalala banpoy hakathup kerteng kabashipo Jong ka examen HSSLC na ka science stream iba Metbah ila Leit ka Ïingsah ka Jong kabadon hadong langsti rim pindeng umyong mayrang ban ay Khublei kitbok ya uni Samla ubalawan ra ya kanam kaburam bat ka Jingsarong ya ka constituency Uba Metbah haka jingkran ulapan pau ya ka jingso kemen baki kena jong kani kathan kilala banpoy syakatong haka puli puti. Haka bani bakani kalong ka jingsi sya wa kamtam ki thain nung kondong kidong ki kena ki banang ki bastan sya ki pas haki level ke ne nama ka jingdu ka jingkabdu jongki kimla shu ko ko bo ban beteng ki jingpuli jongki dekat badan ilat gilenti na kinu kiliang iban mi persang ya ka ban ai ka support iki